U Myntri ka tnat kam jngohkai u Bah Paul Lyngdoh u la ong ba ka tnat ka thmu ban wanrah ïa ka aiñ ban ïada ïa ki khlaw kiba tap ka Meghalaya. U la kynthoh ba ka tnat ka kham shim khia ïa ka kam jngohkai kaba riewspah. U la ban ba ka sorkar ka kwah ban kyntiew ïa ka jingwan ki nongwan jngohkai kiba riewspah ban ïa ka jingwan bun ki nongwan jngohkai. U Bah Paul hynnin ka sngi u la pynlong ka jingïaphylliew jingmut bad baroh ki nongdon bynta na Ri Lum Khasi bad Jaiñtia. U la kdew ruh ba ka jingpynlut jong uwei uwei u nongwan jngohkai ha Meghalaya ka long 2700 tyngka shi sngi bad ka sorkar ka kwah ban kyntiew haduh 5000 tyngka shi sngi. Are also in the process of now coming up with a bill to protect the fragile ecosystem of Meghalaya. So to do that, we would have to ensure that we promote high-end tourism, high-value tourism. That will be, you know, for instance, the spending power of an average tourist here in Meghalaya is roughly around 2,700 rupees a day. We would like to upscale it to at least 5,000 a day.